Ka Seng Khasi Student Union, Nongpyndeng Unit, ka la bthah ïa ki nongtrei ka Nongstoiñ Town Committee, kiba ju kit ïa ki ñiut ki ñier napoh ka sor Nongstoiñ, ba kin khat biang ïa ki ñiut ba ki la pynhap na ka kali ka jong ki hapoh ka shnong Nongpyndeng. Katei ka la jia ha ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew ba la lah, ha kaba ki dkhot ka KSU Nongpyndeng Unit ki la lap ïa ki ñiut harud surok kiba la hap na katei ka kali. Kumta na ka liang jong ki dkhot ka seng ki la ap ïa katei ka kali ba kan wan phai na ka jaka bret ñiut, bad bthah biang ïa ki nongtrei ba kin khat noh ïa kitei ki ñiut baroh khoit, bad ba kin leit bret biang ha ka jaka ba dei ban bret. U samla Robert Khardewsaw, Assistant Secretary ka KSU Nongpyndeng Unit, u la ïathuh ba kane ka jingleh torti jong ki kali kit ñiut kam dei shuh ka sien ba nyngkong. Hynrei la bun sien ki paidbah nongshong shnong ki la lap ba ki ñiut ki ju hap na ka trok hapoh ka surok jong ka shnong. Kumta na ka liang jong ka seng ka kyntu ruh ïa u DC uba dei u chairman ka Nongstoiñ Town Committee ba kin shim khia halor kane ka bynta. Bad ka seng ka dawa ruh na ka Nongstoiñ Town Committee ba ka dei ban bthah ïa ki nongtrei kiba kit ñiut ba kin tap bha ïa ka kali kit ñiut khnang ba kin ym hap hapoh ki shnong ki thaw. Ngi kum ka seng KSU Nongpyndeng Unit ngi wan hangne mynta ngi dap tang jingsngewkhia namar ba na ka liang jong ki nongshong shnong ki la ju ai ka jingujor man ka por ha kaba ïadei bad kine ki kali kit ñiut jong kane Nongstoiñ Town Committee. Namar ba ki jingleh torti jong ki haba kim tap bha kine ki ñiut hapoh ka kali, te na kata ka daw kine ki ñiut kine ki hap ha madan ha neng shiteng ka riti harud surok. Te mynta ka sngi te la jong ki khmat ngi sakhi ïa kane ka jingleh torti ka jong ki bad ngi lap hangne ba hooid ki don shisha kine ki ñiut hangne. Te na ka liang jong ngi ngi dap ïa ka jingsngewkhia bad ngi kyntu jur ruh ïa ki na ka liang jong ki ba kin shim khia halor kane ka kam. Te na ka liang jong ngi kum ka seng lada ngi ïai lap biang kumne shi kumne, kane jia kumne shi kumne ba ngin lap kine ki ñiut kiban don ha kine ki lynti jong kane ka shnong Mawkhlam Nongpyndeng jong ngi. Te ngin ïaid, ngin shim da kawei pat ka sienjam bad ngin leh da kaba tyngeh. Te mynta ngi don ha kane ka jaka ba kine ki kali ba bret ïa ki ñiut ki pynhap ne ïa u ñiut hangne. Te ngin ap beit hangne haduh ba ki pat kin wan biang hangne kin shim ïa u ñiut ba kin sa leit bret ha ka jaka ba dei ban leit bret.